Tonga ingu yu belai haga nigan mi negasni haga banga yo manwan ngit scam pidon pedang ke terang ke pasliang ban yo snow ya ke kubor ke jong belai na ko bega por shako bega por nga ingu yu belai na marba ni yo kum ke nigalat u belai ula ai hangi ya ke niga platform haga bangi yo ban keren ban yalap ya ke gospel ke jong Jesus ban keren ni ke ketin ke jong belai ngi aingu yu belai na marba kini gede ka wei na kilat kilanti hakaba u belai u ai hanga pi ya ka kabuk share hakaba ngiyo ban ya kiren ya ka ketin ke jong belai ngi im hapdeng ka perthai ke ba I kumba ngi don hapdeng ke jingdo jikerman ki babon ki bru ki don hapdeng ke jingdo jikerman jong ke jingim ki babon ki bru ki don hapdeng ke jing syapteng jong ke jingim ki babon ki bru ki don hapdeng ke jing ko slai jong ke jingim namar ba ka jing bom yede jimun haying sem namar ba ka jing ya pai jing apra ka jing sem namar ka jing bom ya sngot hu jimun ha ka jing sem namar ba ka don ke bawan jia ha ka jing sem let's say ka jim jong pi shimet let's say pidon hapdeng ke met ka bapang ka bistom pidon hapdeng ke jingdo jikerman jong ke jingim pi ko slai pi tension pi perkhan pi la thai le si don hapdeng jong pi la thai ban duai namar ba pimyo ya ke jubab ha ka ni ke jim ke jong pi kat ba pi duai ro pimyo ya ke jubab pi la persyang re pimyo ya ta ke jubab renga kwa ya u jisu ulong ke jingkermen ke jim ke jingam ke jong pi let's say pido jingkermen pido hapdeng ke jingdo jingkermen jong ke jim pido hapdeng ke jing slai jong ke jim u jisu ulong ke jingkermen hapdeng ke jingdo jingkermen jong ke jim ke jingam ke jong pi compare ke perthai ka ong ayu compare ke perthai ke yo I ayu ni ke jim jingas pi compare ke ega bapima ha ni ke jim ke jong pi tu tip ke ni ba u jisu ulong ke jingkermen namata ke ni ke jim ke jongam ke jong pi u jisu ulong ke jingkermen hapdeng ke jingdo jingkermen ha ka ni ke perthai u jisu ulawan long ya ka ban long ke jingkermen namta jong ki babon ba ki bro ki badon ha ka ni ke perthai ulawan ban yap hajong jong ni phana bat ulami pan ha ka si ke balai uklem sakud ha ka jingyam uklem sakud ha ka mi hadin barasan arnai just Chris kini kisman la don ha plan jing longo jong ka jing ma plan tol o maka kilon kan ka jingdo jikermen baro shikato mi lebut uru just Chris menta unu jisu layam kisman kilon ha plan ka jingdo jikermen kila phai biang shikam ge berim kila lik tong do kha biang ko khatin ka jomlei rai habakum kata ka poru jisu wan pau hageni senran ulalong ke jingkermen hapdeng ke jingdo jingkermen jong ke jim ko jongki ulalong ke jing shai hapdeng kata ke jingdom ke bawan ka yani ke jim ko jongki kala malong ha ke jim ko jenga jong piro ki babet ini video mata lada pidon hapdeng ke jingdo jingkermen namar ba phimat eke baro yani ke jim ko jmi pidon hapdeng ke jing slai jong ke jim renga kwa manong pi ba u jisu ulong ke jingkermen u jiskres ulong ke jingkermen haga jaka ga ba pidon hapdeng ke jingdo jingkermen phai shu jiskres singatho ba tip ba jisu ulong ke jingkermen haga jaka ga ba phin khuslai balai phim duai balai phim phai shu balai namar ba ga ktin ke jomlek ong wat kuslai ya ke baro an re ha ke baro daga jing duai to phin pentip ya ke jing pan jong pi shu balai ong ga ktin ke jomlek te ke jing suk ke jong jisu ga ba palat ke jing chaphang kan rijajai ke dot nut daga jimut khat jong abat jong pi u jisu ulong ke jingkermen namta ke ji im jonga chpishmet u jisu ulong ke jingkermen namta ke yeng ke sem ke jonga chpi ke don ko we ke the na ke ktin ke jongblei ke ta kan the ke don ni ke jingpang pang mi snam la khat asnyam ong ke ktin ke jongblei pat ke ai ke bajia ke bang i ke long ba ke ni ke the ke la persyang banwan iglen ti ke lan banwan ke jingram nang ni nang tai ke ni ke the ke klem yo ye ke jingram ka klem khya na ta ka jingpang mi snam ni ka baka ka ya lenti khat art li gisnam kene ka kan the ka hab ban ya lenti kene ka jingpang kam dei ka basuk kene kan the
Kala manlong ba kani genthe kala tolot kemet ke juga. Kani genthe kala snosi kala perkhat kala tension kala kuslai. Kadon na preng ke jingdo cikremen ke pasir khai ke bahdo kata-kata. Harai ke basngau tenat galong ba kani genthe ke yo sngau ya ke gerteng jong Jesus. Ke yo sngau shpang Jisu. Badon unu Jisu ba penkhia. Uba penya ya berko. Uba penpej ke ba mala. Uba le shibun ki kamba ke yo sngau shpang unu Jesus. Hapdang ke jingdo cikremen jong jingim. Hapdang ke jingkut lam jong jingim. Kani ke genthe ngiyo i galong ba. Kani genthe ke yo sngau ya ke gerteng jong Jesus. Kayo snow ya ka kerteng jong Jesus kayo snow shpangi kam gi bau Jisu le mat kani gan thei ka ong manta ka si ngan ye shem ban uni Jesus la datang bangan yo ban kata ikirimang janju ngala khya kani gan thei kala tor hapdeng pai ba obabon hapdeng ge jindo chikremen kayo snow kerteng jong Jesus bat ka bo ge chikremen ha u Jesus hapdeng upai ba ubon gini kan thai gala tur show Jesus bat kali yo ban kata u Jesus bat ka ega bang yo i galong ba gini kan thai haga klimat ka ba gini kan thai kata eger myang jan Jesus kawan ke cipakhya haga match ka ngangai scam haba kum kata ka por kawan ke jingkemen ka ba hado kata ka jingkemen ka ba ngimla shu ban batai ka jingkemen ka ba hado kata ka ba omdon contain shu ban batai kini kagan thei hapadang ke jingdo cikremen jong ke jingim kala persiang banwat gidawai gidisin rei kamyo hera kini gede ke klimat bagani kan thei kayo snow kerteng jong Jesus bat ka wan daga jingai daga baga snow thu bau Jisu long ke jingkremen ka phai shu Jesus bat kini ke jingpang kala jakno ong ka ktin ke jongplei namar ba kani kan thei ka snow thu ba u Jisu ulong ke jingkremen ka phai shu Jesus daga donun baro tang man yo man kata girmain ye girmyang janjung bat ngiyo i ba kani kan thei kali op diang yi jipakhya bat ka basngau tunat kalong ba ka ktin ka jomble ka ong ba hadin ba u Jisu ula kali ni kisnan manu ba kata yanga kisnan ke ong kat uni upat ba kumno ngintip manu ba kata ini ka basngau tunat kalong ba kani kan thei kawan ban ye thu dal li ba dei manga atrai oi la khat asnem ngala man ye de jumpa ngala persiang man wan de linti gilan regam yo ban ngayo snow chapang jomi kani kan thei kalawan ban surrender ki kicha Jesus de ka dot no tunga jikmen de ka jingjau umat mo ki umat chuka ngai chkam kum haba kum kata ka por ki jao ki umat tunga jikmen ki ba jao na mar ba ka don apra jindo chkmen bat kai ka bang yo i kalong ba u Jesus ong yin kan thei ti ul ong haka tokermen ko khon ka jinge jungpha kala pen khya epha to khele ha ga basuk ka basngo tanat kalong ba Jisu ong tokermen ko khon namar ba Jisu ulong ka jingkermen na kata kada ong tokermen ko khon bat dagini gi jo kentien ke banga kwa manong phi ga por ka bang tak lo bisha tokermen ha Jesus tokermen ha Jesus bo ye ga jingkermen jongpi ha Jesus wan shi Jesus daga ba pikermen ba pinyo pdiang ye ka ege ba pidon kam haga ne geji im geji la de pi1 daga jingkermen ha Jesus la de pi1 daga taga donut ye ka ba pisngot hu bat de tang Jisu belong ga jingkermen pinyo i ye ki ege ba kharau ye ka ba pinmat ha ne geji im geji hapdeng ge jingkulat jong geji im hapdeng ge jingdo jingkermen hapdeng ge jingslai jong geji im hapdeng ki ege ba piman balai pin pai sho Jesus daga donut baro baru Jisu nong pi tokermen ko khon ke jinget jong pi kala pan khia pi ka jinget jong pi kawan ra ke juba pan ke chim ke jong pi bat ka ege bang yo inang nagane ke jo ke banta ke tin ke jong lei udon wei ubru tau ri Jairus ro udon padang ke jingdo chikremen jong ke jingim namar ba udon ya ke ne ke khon jong ka udon padang ke ta ke jingpang hatmir jong ke jingyam bat kat ba udang yai lenti ong ka ktin ke jomblei kat ba udang yai lenti ong ka ktin ke jomblei rangkat baru Jesus sika ban le sika yeng jong Jairus ong ga ka ktin ke jomblei ka basngo tunat hangne ktin jomblei ka ong ba kat ba kidang yai lenti rangkat u Jairus u yai baru Jesus ka
kawan ko khubor na kayeng ke sem jungu ka baki om don kam shu ban le wat pen stom shu uno hikai ka khun chumi kal khlan kala yam no haba kum kata ka por ngai schem udon na pedang kata ka jing pisa do nga ki ujau uman ka pat ka dok no jung udon na pedang ka jing do skemen ka bahado kata kata ka jing kuslai ka jing skosi ka jing thang ka dok no jung ka pat re haba kum kata ka por ka ege bangi i kalong ba uji suru uyo singo kata khubor ka bawan na ka jing sem haba upe chu jairos uyo i ya ka dur kmat jong jairos ka dur kmat jong jing do skemen ka dur kmat jong jing skosi ka dur kemat jong jing kuslai jong jing pai donut ke jing kus ke dur kemat jong jing mo kata ke jing im ka ba sngo tha shu haba kum kata ka por ong ka tin ke jomble uji skres long what chep ting tang shungai what chep ting tang shungai ong ji skres haba uji su pe chuni bru yo i udon na plang ke jing kuslai yo i udon na plang ke jing pai donut le si ula ja uman uji su ong what chep ting tang shungai pada bakum ka ni kapor uji su lalong ka jingkermen ya ka jing im jong jairos pat ka ega bajia uji skres open im ya ka khon jong jairos kibru kimla shuban ngai kila rkhe ong ka tin ble kibru kila rkhe namar ba kila tip ba kala yam re uji skres ulalai rung ba ula khang jing khang ta ga yeng ula dwai ula kren ni ko khon jong jairos uji su lalong ka jingkermen nam ta ka jing im jong jairos wong wat shep ting tang sungai ngakwa banong pi ki pro bisinga haganiga meet ka bomta what shifting tang sungai bu ye ka jinkermen chapi how just crash one how jisu da ka pisngo thu ba jisu long ka jinkermen but one da ka jingai pinyo I ye ki ege ki ba khrao ki ba just crash ulle haganiga jim ka junga ba ka chupi pro bisinga la da pidona pedang ka jing kuslai la da pidona pedang ka jing kulan tanga jingim la da pidona pedang ka ta ka lenti ka ba pisngo thu sngo thao shu shino pin phai kumno pin le ka jingim Jisu uom ye pigir gemet worship ting tang sungai ngangan le ike ke bangade male haga ji im go champi ngan wan ban ye semlut ye ke jinon kam champi haga jing im champi haga ye ge sem go champi ka badon kam kolong nge bat bu ye ke jikrmen hu Jesus one show Jesus one pai show Jesus daga jing duai khot karpan ye kartang jung Jesus pai show Jesus one man nem krup akijar ujas kres one ban money ujas kres nang ban money nang ban ko ngu ke tin ke jomble ko ngu ye ka ege ba pio sngo ngange skem la de piko ngu ye ka ege ba pio sngo pinyo I ye ki ye ke ege ba khrao ke ba ubre ulle hagane ke ji im ko jom pik provisinga kuma ong pinu do bastang ba ujisu wan ulawan sini ko perthai balong ke jingkermen sakut tang hajrong jongade pna sakut tang ka jing tep halom jing tep jisu ula job ka jing yam da ka ba umi pan haga singa bala ga tin ke jomble udah mi shisha Jesus ulong ujo menin mentamat sikibom chukun ula im sikibom chukut ki artaba unu jisu uyo singa ye pi haba pi duai haba pi pai haba pi kot karpan haba pi yam haba pi lenyar uyo I ba pidona prenga jingdo chikirmen uyo I ba pidona prenga jing slai jong jing uyo I ba pidona prenga jing snow si thang uyo I ba pidona prenga jing pai do nun namar ki ege boro ki ba wan jia hagane ge jim ge jong pi balai pin pai sho Jesus hagane ge bor ka bom tai plo bisinga balai pin wan pai sho Jesus te ka do nun baro wan sho Jesus kuma pilong pikin maun em yo khon strong area hadin bu la jangai na ke yeng jong pa jong ke ge bang I kalong ba haga por ka ba udon sam sniang ula don padang ge jing kulan ong ka khatin ka jong blai ula don padang ge jing kulan haba kum ka ta ka por ukun mau ye sha ka yeng uk pa jong bad ong ngas no tho ngale pop shisha ngale pop sha daga dot nu jong jing kala ka mut ula yeng jot na ga chaka ka ba udon ula le phai sha ka yeng jong pa jong hapdeng ge jing kulan jong jigim hapdeng ge jing ku slai jong jigim hapdeng ge jing snow sik thang na mar ba usno tho udon hasam snyang u yeng jot na ga chaka ka ba udon ba le phai sha lao jong pa ba u ma de ge jikmen ga ba khra do kata kata ga ba umpoi bar khan ulong ai bangan long tang usakri re
ukpa ukwa ban pelong kumta kata ga de dot nut ke jong blai ublai haba upet chingas phi upet yo I ke dot nut chingas phi yo I menta kumno philong kumno phi parkhan ka ega ba phi mat menta ujis kres ulong ke jingkan men menta ke jim chingas phi ka dot nut ke jong ujis kres ke long ke dot nut ka badap daga jingin ka dot nut ka badap daga jingarap ka dot nut ka badap daga mo da kata ga dot nut jong ya kapan ai kata ga jingmen ha ga jim ko jingap ga jong phi balai pim phai no shu Jesus ha ga ni ga me jon ga ski balai pim wan ban dem khrup ha ki chat Jesus ban yam khmat jong Jesus compare la ka nus nem phi duai compare la ka nus nem phi mat ye ke ge ha ga ye ga sem ga jong phi le siu kpan chu ga ye ga sem udon na pedeng kata ga don kata ga jinggi klik responsibility ban pendap biang ha ga ye ga sem pila duai han re don ga jingla ngakwa banong phi balai phi phai shu blai de dot not paro phai shu blai phinyo I blai juba blai un punyo ya ka ega phi don kam ha de chim ko chu phi prob singa la de ka de phi don kam ya ga jing su blai na ga jing su la de ka de phi don kam ya jing men blai na ga jing men la de ka de phi don kam ya ga jing ma blai ai un ma ya phi la de ka de phi don kam ya ke ega ni ga chim u Jesus u dip kam ha ya ka ega bangi parkhan agar ke jim si ya ka egi bangi perkhan amta ka yeng sem ko jungi phaino chu jus ke se agar ni ga me chen ke sing one chu jus ke jisu long ga jingkermen hapdang ga jingdo jingkermen jong ga jim ko chunga ba ga jong phi hado mentau jisu dang ap yang ai phi ke pro bisinga jisu dang ap yang ai phi kwa ban kudup I yang ai phi kwa ban penyo lut yang ai phi ya ka egi bangi don kam ha ga jim ko jungi wat bu ga jingkermen phi ha ubriu le ni ha ga briu wat bu ga jingkermen phi ha ka spa ga pheu ha gi doktor ni gi dawa gi disin hangno phai shu Jesus dei tam jisu belong ga jingkermen nam ta ga ni gi jim ga chinga ga chong phi dei tam Jesus belong ga jingkermen na kata ga dang don kamban phai shu Jesus da ga dot not barot pro singa da ga dot not barot Jisu kwa jangai pi begin wan shu shisha na ga donut baro te ke jingjah uman wan yamak mat Jesus pinyo I ye ke ge bakrao ye ge ba Jesus sule ha ga ge chim ko chupi pro singa sedang no ban puli ke tin jong play sedang no ban duai sedang no ban le chi jing chikri lang wat sange ban chikri u play wat sange ban duai yai duai bu ga jingkermen ho Jesus wan da ga jingai Jesus pinyo I ye ke ba khrao ye ke ba ublei unle ha ga ge chim ko chunga ba ge chupi pro singa ublen kor khui pi baro ha ga ga me jon ga sngi la da pidon ha ga no du panta ngej ba ublei unle ye ke ba khrao ha ga ge chim ko chupi pro singa to tip ba jisu long ga jingkermen nam ta ga ge chim ko chunga ba ge chupi la pidon hab dang jing kulat jing do jingkermen jing kusla jing sing sik thang jing pai dono ujisu un sop spine lut un ye shem lut yak e ga ba manga ma phi ga bang don kam han ga chim phai chu Jesus da ga dono baro ha ga ni ga mi jan ga sing u blem kar khu